Ha ka 6 tarik u Rymphang 2026, ka kur ksew pyllun jong ka Ri Khasi Jaiñtia ka la pynlong ïa ka sport ba shisngi ha madan Sari Namdongbi. Kane ka long ka sien kaba nyngkong eh naduh ba la seng ïa ka seng kur pyllun na u snem 2015. La pynïaid ïa kane ka program ba lyngkot da i Ma Embrace Ksew, iba dei i president jong ka seng kur. La sdang ïa kane ka jingïalang da ka jingpyndeng syntiew da ki khun samla ka kur. La bud pat sa ka jingkren pdiang burom da i Ma Primus Ksew. La ïoh ka jingkren maitphang na i General Secretary jong ka seng kur pyllun, i Ma Plasius Ksew. Ha ka ktien maitphang i la batai ha kaba ïadei bad ka jingthmu jong ka jingpynlong program ban pynmih pisa na bynta ban ïarap ïa ki khun swet khun rangli jong ka kur. La wan ban plie ïa kane ka sport da i samla Bhabok Sungoh, iba long i kongsan, ba dei ruh i secretary jong ka NPYF Nartiang Constituency. Ka la long ruh kaba sngewtynnat ba kum ka kur ka la lah ban pynmih ïa ka theme song ha ka sien kaba nyngkong eh kaba la ai kyrteng Tylli Shisur Im Ka Kur. Ka long ka jingrwai ba sngewtynnat bad ba kit jingmut haduh katta katta ba la rwai da ki khun jong ka kur ksew Namdong Sun. La ïoh ïa ka jingkren sngewnguh na i retired professor jong ka Kiang Nangbah College, i Sar Laitphang Ksew, iba dei ruh i advisor jong ka seng kur pyllun hi baroh kawei. Hadien kata la pynkut noh ïa ka jingïalang da ka jingai khublei kti ïa ki player jong ki Namdong Sun bad ka Ummulong Sun da i kongsan bad ki riew rangbah jong ka kur. Pdiang burom, sngewnguh ïa u Ma Sungoh, u man u chief guest jong nga jong phi ha kane ka sngi. Ma, ka jingpdiang jong phi, u pynlut por, ryngkat ruh ïa kane ka por. I kam ka kur, sngew i, u e khublei ïa phi, ka jingkhublei ko sngewnguh. Ani por ba nyngkong hi, sa u e khublei ïa u rangbah shnong Maria, ban ka bor na ki, da e ki ïa i ka bor ko pynman ïa kane ka program jong i ha kane ka sngi. U ka ar e khublei ïa ka balang leh, ka ma da tidi ïa kane ka balang, kane ka madan hi, ko da tidi ka madan ko da hap hapoh jong ka balang Namdongbi. Ko da e i kane ka madan ïa u pynemkam ïa kane por. Mister President, wa man nongpynlait ïa ka meeting ha kane ka por. Ki dkhot ki man naduh ki nongkitkam, ki advisor ki yong i, khlem da ñiaw pyrtuit, ki nongkitkam, ki dkhot yong ka executive committee, ki nongïalam yong ki zone, ïa phi ki paidbah kiwa wan lang sha kane ka meeting ka jingïashem lang ki yong i, kawa da pynman leh ïa kane ka sport. Bad kamjooh leh daw pyndep ïa sa kawei program kawa pynkhynñiuh ïa kane ka lucky draw, kawa man ka lucky draw kawa khian. Hynrei da pynbai pyndep ïa kane ka sngi. Shim ïa kane ka lad u e khublei kyrpang ïa phi ha kane ka step. Ka burom sha u Blai Kynrad baroh. Nga ïa nga ïa phi ka chait ka nang. Ka tip bru ka tip Blai bad ka jingjynjar ha kane ka sla pyrthai ka luti sha u. Bad kwah ïa khublei ïa u president, u man ha juh i por kai u chairman u pynlait kane ka jingïalang ko khian ki yong i. Ïa u secretary, u man wa em ïa ka jingbah khlieh katkam ka jingbatai, ïa ka jingbatai wa chadien. Bad ha juh i por leh ïa u wi ne wa heh yong ka kur, u man leh u wa juh i mynsiem chibun eh ïa nga, u Kong Kha Pius. Bad ïa ki wa heh waroh, um ïa de u khut lane u ong ïa ka burom ka yong phi. E khublei phi waroh naduh ki khian naduh ki heh yong ka kur yong kso. Kwah e khublei phi sa shisien ki kur yong kso ki u maya. Nga ïa yong hini ka kam ïa phi nga ne ka sngi toh lyngba ka doh ka snam ka yong phi. Khlem ka doh ka snam ka yong phi ym ïa ka ba ïa u mih sha pyrthai. Bad khlem ka ba ïa u mih sha pyrthai. Katwan ka jingsngew kmen u ïoh u ïeng hini hajrong. Lyngba ka doh ka snam ko phi da saiñdur phi ha sla pyrthai lyngba ka kti ka kjat ka yong phi bad ha juh i por ka jingsngewnguh ka yong Blai. Mih oh hini kam u bru wa em ïa kata ka jingbah khlieh. Waroh ka ri Khasi Jaiñtia. E khublei ïa ki president secretary, yong ki sport secretary, ki president secretary, ki unit bad yong ka pyllun waroh kawi wa da ïa phi organize ïa kane ka program. Bad kwah leh ong wa ka kur yong kso man ka kur kawi tylli. Ka kur kawa da ïoh ïoh da ki khmat. Nga ha jingsket da em ha khap ki yong kso. Bad ha jingpor da em ha ka dong. Ko 90% toh ki yong kso. 10% na ki u khleh ha kane ka dong Mawgaleng. Bad ha jingpor leh mi u len ïa te ka kur yong kso ko em ha Namdong toh ko ïa tylli. Memory ong da ïoh, memory ong da man ka ïoh pyrthai mo, ha ka liang ka pisa bilaiñ. Hynrei la ha ka kam shnong kam thaw, ha ka kam balang khamtam, ki toh ki u nyngkong u ïa ïeit, u ïa pyrtia, u ïa synrop, lane u ïa e ïa kata ka donation ha kano kano ka jingkhrong. Ïoh lehse da man ki u khian tam ne ki u nong e nyngkong, hynrei wat ki u heh tam leh da sarom ki. Kata toh ka luti ki u ïa ki ïa nga khamtam, kam u khon u nat u yong ki, wa ju maya ka ki kam, wa ju maya ka jingsneng jingkyntu. Bad heini por kwah la u kyntu i khon khynroo yong ka kur yong kso. Wa nga ka da man ha ka u khynroo kwah la u kyntu i ki para khynroo hi. Wa ka jingwan ki yong phi heini ne ka sngi kam ki player ball. Nto ka jingwan don hi u pyrtmen, myntu don hi u mynstep katkam wa dang em kani ka program. Hynrei kani man ko ka jingpynïatip mit, ka jingïashim khia bad ka jingïasngewthuh wa toh ki waheh ka saiñdur ki ha kani ka luti. I ki nongpynkut toh pynkut ïa ka jingjop. Neibhah nga kam khynroo chem ka jingeh u pher u pher. Wa ha ka pyrthai kane lem ïatip mit ïa para i man ko jingjah burom ko chyrkhei. Wa ka jingïapoi kha poi man bun sien ïa bakla ïa ka. Man da ong ïa u ong ïa ka ïong kur pha de toh ïa jan pha. Tip ïa toh da ka doh ka snam ka ïong i. Hynrei kani man ko ka jingpynjah burom kam da pher hi. Naduh ka social media. Haduh ki kam da tip hi u dei pynemkam ïa waroh waroh. Ïa ïa chem ha katu ka rukom. Hynrei kani ka jingstad ki waheh ki ïong i. Toh ka jingjanai ïa ka kur ka jait. Bad ka jingpynïoh ka nuksa bad ki para kur ki u ïajan. Lane ki um ïajan leh da man ko ka nuksa ko ha khmat duh. Mem ong wa toh wa ka kur ko waheh lane ka kur ko khian man ko wi pher, hynrei ka juh hi chong ka jingkit khlieh don hi, ka jong kit khia don hi. Hynrei i khublei chikat de ïa phi waroh ko chim bynta heini. Da man phi ko chim khia, da man phi ko ïarap ïa ki waheh, bad ki waheh leh da ïarap ki ïa phi. E wa kani kam wa da batai u secretary. Wa ong wa kani man ko ka jingpynwan ïa i wa toh ka thong ha khmat. Toh ïarap i khonswet.